Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi kaba mynta, bad nga ai khublei ïa phi baroh ki riewkhuid ki jong U Blei kiba shakri ïa u na kawei ka sngi sha kawei pat, ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Ha kane ka sngi kaba mynta, nga kwah ban wallam ïa ka khubor sha phi baroh ïa kaba phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kane ka jingthoh kaba ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 26, na ka dkhot kaba 18. Ki kyntien kiba ong kumne: Ban pynpeit ïa ki khmat jong ki ba kin ïoh phai na ka jingdum sha ka jingshai, bad na ka bor jong u Soitan sha U Blei, ba kin ïoh pdiang kaba map ki pop, bad ka bynta hapdeng kita ïa kiba la pynkhuid da ka jingngeit kaba ha nga. Ka subject kaba nga kwah ban wallam ha phi ka long ban phai. Haba ngi phai ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei hi, barabor U Blei u kyntu ïa nga bad ïa phi ba ngin phai sha u. Bad don shibun ki khubor kiba ong lymda phi phai, phin shah pynshitom. Hynrei kane ka ktien ka jong U Blei ka ong phai noh sha U Blei ba phin ïoh ïa ka jingpynim. Te ngin ïa peit lang na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba nga la sot katto katne ki bynta ïa kaba wanrah lang ha phi. Ka bynta kaba nyngkong ka long ban phai noh na ka jingdum sha ka jingshai. Ban phai noh na ka jingdum sha ka jingshai. Ha kine ki sngi ngi i ki briew ki dap ha ka jingïaleh, bad ki dap da kata ka jingsuk artatien ka jong ki, namar ki mad bad ki ïashem ïa kita ki jingeh, bad ki i ïa ka pyrthei kaba dap da ka jingdum, ka bym ïohi ïa kata kaba kut lane ïa kata kaba shai ka jong ki. Te ha kum kane ka por, ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka khubor kaba bha na bynta jong phi, ban phai noh na ka jingdum sha ka jingshai. Lada phi phai nadien ïa ka sngi, phin ïohi ïa ka syrngiew, bad man ba phi jam, phi jam sha ka syrngiew kaba long ka jingdum. Balei? Namar ba phi phai sha ka jingphai ka bym dei. Kajuh ruh ha ka jingim Khristan ka jong ngi, don shibun ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei jong ka jingdum, namar ba ngi phai nadien ïa kata ka jingshai ka jong U Blei, ba man la kaba ngi jam ha ki sienjam ka jong ngi, ngi jam sha kata ka jingdum, bad ngin ym ïoh ban lait nangta, bad ngi dap da kata ka jingeh, bad ngi sngew khuslai. Bad ka la don kawei ka jinghikai ruh kaba ngi tip na ka ktien ka jong U Blei, barabor ka jingdum hi, ka Baibl ka ïathuh ba ka dei ka dur jong ka pop. Ka jingdum ka dei ka jingsheptieng, ka jingdum ka dei ka jingshah teh mraw, ka jingkhum jong bymman jong Soitan, bad kiei kiei kiba sniew, bad kumta ter ter. Hynrei nga ong ïa phi, ka ktien jong U Blei ka ong, to ngin phai noh na kata ka jingdum sha ka jingshai. Kawei ka jingïathuhkhana, ha kawei ka por la don kawei ka khynnah ka leh lehkai. Katba ka dang ïalehkai ha kata ka phyllaw, la ong ba ka dang shit bha ha kata ka sngi, ka dang shai bha, ka la ïohi ïa ka syrngiew ka jong ka hi, bad ka la sheptieng, ka la mareh, bad kata ka syrngiew ka mareh, bad haba ka rynsied, kata ka syrngiew ruh ka la rynsied. Te kumta ka la sheptieng, kumno ban leh, kam shym nang shuh kumno ban leh. La wan ïaid uwei u briew nangta, u ong, ko hep, phi leh aïu, nga la tieng palat, namar ba kane kaba beh ïa nga, kat kaba nga leh, ka leh lem. U ong, kam donkam ba phin tieng, tang kawei ba phin shim ïa kata ka rai ka jong phi ban phai noh na kata ka jingdum sha ka jingshai. Phai sha ka sngi kaba ai ïa ka jingshai, phin ym ïohi shuh ïa kata ka syrngiew. Bad ka jingim Khristan ka jong ngi ruh ka long kum kata ka jingïalehkai jong kata ka khynnah ka hep kaba rit, ba man la ka por ba ngi phai nadien ïa ka jingshai, ngi i ïa ka jingdum bad ka jingkah. Bad man la ka por ngi i ïa ka jingeh, ka jingïaleh ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba ngi phai sha U Trai, haba ngi phai sha U Blei uba long ka jingshai, kata ka jingdum la beh noh ïa ka. Bad kumta kata ka hep kaba rit ka la ïoh ïa kata ka jingïalam da uta u briew ba la ïaid lynti nangta. Bad ha ka khyllipmat ba ka phai, long ba kata ka syrngiew kam don shuh hangta, bad ka la ïoh ïa kata ka jinglaitluid. Ko ki khun ki jong U Blei, ha ka jingim ka jong ngi ngi sngewthuh ba ngi don hapdeng jong ka jingïaleh, ngi rynsied, bad ngi mareh, bad ngi leh shibun kiei kiei, ngi pyrkhat ba ngin lait. Hynrei em, ngin ym lah ban lait lymda ngi phai noh sha ka jingshai ka jong U Blei, ngin ym ïoh ban lait na kata ka jingkah dum jong kata ka syrngiew. Phin ym lah ban phet na kata ka syrngiew, namar kata ka don bad ngi ha ka por baroh. Ka khubor jong ka Baibl ka ïapher, kam shym la long kumba ngi phet ha kata ka jingphet jong kaba ka pyrthei ka hikai. Hynrei ka jingphet kaba ka Baibl ka hikai ka long ban phai, ym ban phet, hynrei ban phai noh, ban phai noh na kata ka jingdum sha ka jingshai. Ngi donkam ban phai noh na ka jingdum sha ka jingshai. Napoh Ephesos ka lynnong ba 5 dkhot ba 8 ka ong, namar phi la ju long mynno mynno ka jingdum, hynrei mynta phi long ka jingshai ha U Trai. To ïaid te kum ki khun ka jingshai. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Ba mynno mynno mynshuwa ngi la ju long ki khun jong ka jingdum, hynrei mynta ngi la long ki khun ka jingshai ka jong U Trai. Bad kum kita ki khun ka jingshai, to ngin ïaid ha ka jingshai ka jong U Trai Jisu, bad ngin ym sheptieng ïa kata ka jingdum. Namar ka jingdum ka dei ka jingsheptieng, ka jingdum ka dei ka jingshah teh mraw, ka jingdum ka dei ka jingsngewsih bad ka jingsyier bad kata ka jingshah teh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba ngi phai noh sha U Blei u jong ngi, ngi ïoh ïa kata ka jingshai, namar ka jingshai ka don tang bad u. Shuh shuh, ka bynta kaba ar nga kwah ïa kaban ïalam kloi kloi na bynta jong phi lang baroh, haba ngi ïa phai na ka ktien ka jong U Blei na kane ka dkhot kaba la pule mynne, la ong ba ngi donkam ban phai noh na ka bor jong u Soitan sha ka bor ka jong U Blei. Ban phai noh na ka bor jong u Soitan sha U Blei. Ephesos ka lynnong ba 6 ka dkhot ba 12 ka ong, naba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor, ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ïa ka doh bad ïa ka snam, ko ki bangeit ki jong U Blei, hynrei ïa ki bor, ïa ki hima, ïa ki bor bad ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum. Ha ka jingïaleh ka don artylli ki hima. Bad ngi ngi long kita ki khun ki jong U Blei, ngi don ha ka hima ka jong U Blei. Phai noh na kata ka bor jong u Soitan sha U Blei. Bad lada ngi don ha ka hima ka jong U Blei, ngin ïoh lait kein na kata ka jingshah teh, ka jingshah khum. Ha ka por ka jingïaleh jong ka jingim ka jong ngi, don ka por kaba ngi pyrkhat shano ngin jam. Namar ha kane ka pyrthei hi ruh ngi i, ba lada ngi im ha kane ka ri kaba ngi shong, ka don sa kawei pat ka ri. Lehse lada ngi don ki ri kiba marjan ki jong ngi, ki don la ka jong ka jingpynïaid, ngi don la ka jong ka jingpynïaid. Bad ha ka khyllipmat ba ngi jam shisien jam sha kawei pat ka ri, ngi la hap ha kata ka territory lane ha kata ka jingshah pynïaid jong kawei pat ka jaka. Te kane ka dei ka por kaba donkam ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin phai sha U Blei, bad U Blei un ai ha ngi ïa kata ka jinglaitluid, bad ngin ïoh ïa kata ka jingpynïaid ka jong u. Ngi tip ba u bymman u don ïa la ka jong kata ka bor ka jong u, ïa kaba un ïalam ïa kita ki khun ki jong U Blei sha ka jingshah teh mraw bad sha ka jinglong mraw, bad u don ïa la ka jong ka bynta kaba u kwah ban ïaleh ïa ngi. Namar u kwah ban khum ban teh ïa ngi. Hynrei nga ong kum ki khun ki jong U Blei, to ngin phai noh na kita ki bor jong u Soitan sha ka bor ka jong U Blei. Lada ngi phai sha U Jisu, mynta hi ngin ïoh ïa kata ka jinglaitluid. Bad shisien jam ka jong ngi ka dei kata kaba ngi phai noh na kata ka jingshah teh na kawei ka bor sha kawei pat. Ka bor ka jong U Blei ka long kaba khraw. Ngi donkam ïa ka bor ka jong U Blei. Ka bor ka jong u Soitan kan teh ïa ngi, hynrei ka bor jong U Trai kan pynlaitluid ïa ngi. Bad haba ngi phai shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, ngi lah ban ong ba ha kane ka territory lane ha kata ka jaka kaba u Soitan u synshar, u don ïa la ki jong ki kyndon, ïa la ki jong ki aiñ ki jong u. Hynrei ha kaba ngi shah ha ka jingsynshar ka jong U Blei, ngi long kiba laitluid ha kata ka jingpynïaid kaba khraw ka jong U Blei. Hooid, ka ktien jong U Blei ka ong ba ngin ym long shuh jong kata ka pop, hynrei ngi long ki mraw jong U Khrist. U Apostol Paul uba long u shakri jong U Blei, ha ka por ba u long u nongïaleh pyrshah ïa U Trai Jisu, bad u la long ha kawei pat kata ka jingshah pynïaid lane kata kawei pat ka hima. Long ba u la ïaleh pyrshah ïa ki Khristan bad ïa ki bangeit bad wat ïa U Blei. Hynrei ha ka khyllipmat kaba u jam noh na kata ka bor ka jong u Soitan sha U Blei, long ba u la phai noh bad u la kylla noh, bad wat la u ong ba nga la don ha kane ka jingsynshar ka jong U Blei, nga long u mraw jong U Khrist, bad kaei kaei ba nga leh ka don ka jingkmen ha ka jingim ka jong nga. Ko ki khun ki jong U Blei, lehse ha kane ka por don shibun na pdeng jong phi ruh kiba dang shah synshar ha ki bor jong ka jingdum, ha ki bor jong u Soitan. Bad nga ong ha phi, shisien jam ka jong phi ka dei ka khyllipmat kaba phin ïoh ïa kata ka jinglaitluid. Ka shong ha nga bad ha phi ban jied ïa ka jinglaitluid kaba ngi don ha U Khrist. Ka bynta kaba lai kaba nga kwah ban wallam ha phi ka long ban phai noh na ka jingartatien sha ka jingngeit. Kane ka dei kaba donkam ha ka jingim ka jong ngi ha kane ka sla jong ka khyndew. Namar ka jingartatien ruh ka dei ka jingdum, ngi dei ban phai noh na ka. Phi dei ban long kiba la kha pat na kata ka jingdum sha ka jingshai ka jong U Khrist. U Jisu u ong, phim lah ban artatien ïa U Blei bad ban ong ïa u pat ban pynim ïa phi. Lada ngi don ka jingartatien, ko ki bangeit ki jong U Blei bad ki para mynsiem kiba kordor, don shibun na pdeng jong ngi kiba dang artatien. Bad hapdeng jong ka jingjia ka pyrthei baroh, lehse ka don ka jingartatien. Namar ki riewkhraw ki riewstad ki wanrah shibun ki jinghikai kaba ngi klet noh ba U Blei u long kham khraw ban ïa kita. To ngin ym artatien, namar ka jingartatien ïa U Blei ka dei ka jingpynjah burom ïa u. Lada ngi don ka jingartatien, ngi pynjah burom ïa U Blei. Ha ka shithi sha ki Hebru hi la ong ka ktien ka jong U Blei, namar khlem ka jingngeit U Blei u ong ha ngi ngim lah ban pynsngewbha ïa u. Khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingngeit ka long kata ka iktiar, lane ka long kata ka bor, ka long kata ka jingsngewskhem ïa ka jingïadei ka jong ngi bad u. Bad lada ngi don ka jingartatien ha ka jingim ka jong ngi, la ong ba ngi hap noh. Ka bynta kaba ngi i ha ka jinghikai na ka ktien jong U Blei naduh kaba sdang, u Soitan u wanrah ïa ka jingartatien ïa u briew bad ka briew kaba nyngkong. Bad dei na ka daw jong ka jingartatien ka jong ki ka pynlong ïa ki ban duh noh ka jingshaniah ha U Blei. Bad ki la shaniah noh ha ka bor jong ki hi, bad ki la hap noh, bad kata ka la long ka jingleh pop. Bad kane ka pop ka la ban ïa ki, bad ka la ring mraw ïa ki, bad kim shym la long shuh kiba laitluid, namar ba ki klet noh ba ki don hapdeng ka jinglaitluid bad U Trai jong ki. Ka don kawei ka jingïathuhkhana ba uwei u nongïalap bad u briew uba wanrah 1000 tylli ki jingkylli. Bad haba u la wanrah hangta, uta u nongïalap kumno ban pynshai ïa u, um sngewsynei shuh ban ong, hynrei u ai da kawei ka nuksa. U ong, shu buh lada phi hap ha katai ka pung. Bad ha ka khyllipmat kaba phi hap, phim nang shuh kumno ban leh, bad nga bret ha phi ïa u tyllai, u tyllai pyllait im. Ïa kaba nga ong shim ïa utu u tyllai, bad haba phi, ha ka khyllipmat ba phi shim ïa utu u tyllai, phin ïoh ban bat, bad phin lait na kata ka jingngam jyllop. Hato phin dang don por ban buh shibun ki jingkylli? Kane ki dei ki jingartatien ha ka jingim ka jong ngi. Lada uta uba la ngam jyllop u dang artatien, hato phi lah ban bat skhem ïa utu u tyllai ba ngan shim ma nga? Lane utu u tyllai u long ba biang ne em kat ïa ka jingkhia ka jong nga ban tan ïa nga? Ka mut kata ka jingngam jyllop ka la nang ngam. Ka jingngeit ka jong ngi ruh teng teng ngi don ka jingartatien. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, phai noh na kita ki jingartatien bad ki jingbymngeit ka jong ngi, bad to phai noh sha kata ka jingngeit kaba ngi don bad U Trai uba U Blei. Sa kawei pat, katba une u khynnah skul u la leit ban ïakynduh ïa uwei u nongïalap ktien Blei. U la ong ba, ko nongïalap, ha skul kim shym la hikai kumba la hikai ma phi. Te kumno ngin ngeit ïa kaei kaba phi hikai? Namar ha skul ngi pule da kumwei pat. Uta u nongïalap bakhraw u la ong ba, ki nonghikai kiba la hikai ha ka skul jong phi ruh kin hap ban sa leit noh. Bad ïa kaei kaba ki kren bad ïa kaei kaba ki don ruh kim tip ïa kaba kut ka jong ki. Hynrei une u Jisu uba nga nga ïathuh u long uba lah ban tip ïa ka bymjukut. Bad u ïohi ïa ka mynta bad ïa ka lashai ruh kumjuh. Hynrei ki nonghikai lehse ki lah ban ïohi ïa kaba mynhynnin, mynhynnin bad ïa kaba mynta, hynrei ïa kaba lashai kim lah ban tip. Ki lah ban don shibun ki jinghikai ha kine ki sngi ruh kiba mynta. Namar don shibun ki briew ruh kiba shu artatien wat ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki wanrah shibun ki jinghikai kumba jia ha ka pyrthei, ka jingkylla ha kane ka snem kaba mynta lei ngi peit ba ka don ka jingkylla kaba khraw bha. Bad lada ngi don ka jingartatien ha U Blei bad ha ka ktien ka jong u, nga ong ïa phi ba ngi la don ha ka jingma kaba khraw. Te kum ki khun ki jong U Blei, to ngin ym don ka jingartatien, hynrei ngin phai noh na kita ki jingartatien ki jingbymngeit ki jong ngi sha kata ka jingngeit ka jong U Blei. Bad haba ngi don kata ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, nga ngeit skhem ba U Blei ruh un ai ha phi ïa kata ka jingkmen bad ïa kata ka jingsuk. Te ngi sngewthuh ba ngi im ha ka ïa bad ha ka por kaba eh bha, bad kam long ka por kaba suk ïa ngi ba ngin donkam ba ngin phai noh na kine kiei kiei baroh jong ka jingartatien ka jong ngi. Ha kaba kut jong kane ka jingkren jong kane ka sngi kaba mynta, hato ngi kloi ne em ban phai? Ngi kloi ne em ban phai noh na ka jingdum sha ka jingshai? Ngi kloi ne em ban phai noh na ka bor jong Soitan sha U Blei? Bad ngi kloi ne em ban phai noh na ka jingartatien sha ka jingngeit? Namar ha ka sngi kiba mynta ngi i ba ngi im ha ki sngi kiba eh. Lada ngim don ïa kata ka jingphai noh ka jong ngi, long ba kan don ka jingpynjot ruh kaba khraw. 2 Chronicle, ka lynnong ba 7, dkhot ba 14. Lada ki briew jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Baroh ngi donkam ban phai. Ka ktien jong U Blei ka shon jur bha ha ka jingim ka jong ngi ba ngi donkam ban phai. Ale to wan phai, ka ktien jong U Blei ka kren na kawei ka por sha kawei pat. To kylla kaba mut, kaba kdew shaphang ka jingwan phai bad ka jingphai noh ka jong ngi, ba ka sienjam ba ngi shim ban phai ka donkam ïa ngi ban khmih sha U Jisu. Ym ban phai dien noh, ki don shibun kiba ngeit ruh kiba phai dien noh na U Blei. Kum kawei na ka nuksa, ka lok jong u Lot, ha kaba U Blei u la sei noh na ka shnong Sodom bad Gomorrah, katba dang ïaid lynti, ka dang sngewbynnud ïa ka pyrthei bad ka phai dien noh, bad ha ka khyllipmat ba ka phai dien, ka kylla paia mawmluh, bad kam shym la ïoh lait im. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngi donkam ban phai sha khmat bad ban phai sha U Jisu. Te U Trai un don ryngkat lyngba kine ki khubor ha kane ka por kaba mynta, bad kin pynïoh ïa ka jingkyrkhu. To U Blei un don ryngkat na bynta jong ngi lang baroh.